Kuble ye phi baro bon ki students jangi ki khna pule ki sunsi ki sundiao namar nagadao janga lockdown la khang lut ki score ki college but na banda jangki khamtam ngakwa ban panye thuye phi ki nohi kai ki badon hayin jumpi ngi phasha u prophet Isaiah nong yatulupa glanong san pho sao record khatlai ngi pule kumne ki khun jong pha baro kensa sha hikai hau trai but kensa yo kar hai ka jing suk jing sain ki we ki subject ba phi pule phi tip ayu pinyo ki grade ki rank hangne pat pet pinsa yo ayu sai we no hikai ka gospel kat kum o Matthews kalanong khadwe record ar pho pra ar pho khandai nga pule tang si line to hikai nanga naba ngalong uba jamnot basngorit kadunot right sai we no hikai de na ka gospel kat kum Yohanes kalanong kat sao record ar phon rio unong pentengen umensim bakhoit yau ba upa unsa pha haka kerten chunga unsa hikai phi nadong shadong par unsa pan kan mau phi yakata boro ka ba ngala yuthu phi go students by what pelit kapor jom phi tang ki jinkai ki bawana online ne Netflix ne mama Google re simple khnya simyaga Bible pule pusan shang ha ki kja khti jong jisu but kajinkai kaba karpang kabadan kame pinsayo but lada phikwa ban yi ki students ki belayo jinkai na ki nahikai bangala penuthu yefimanta phi pecha ki kamjang apostle maki hadim ba kila yo jinkai na jisu baru mansimo khwet chapang jungki dada phi pule kamjang apostle nga thrai pidang pule man gasi ki jukyong kini kilong kibri ki bangdan jingnang jinstat kumna kilong baslur kumna kilaban yalap daga jinslur da klam da perwa ki jing sngo jong kiwe balai amar kyong kini kilalong ki paralok jong jisu students by it pidan por kini ki singi wat kle panan kame kene ka kabuk siar ba ublei hula ayefi bat pinsa shahikai da oble ka homework na banta de tangi students ya fi baroro ka sam shispa ar phuwe kene ru sapule kitogi bala pasang banang lindet ban uble hi balong no hikai jingi on mano balalong u banungkong ban yu yau jisu ubalami pan kakme jongu ka Maria u apostol Yohanes u Petrus singap ka gospel katkum Markus kalanong khandriu ngi pule khandai terter ula pau nangkong haka Maria Magdalena na kaba ula be nyangut ki uksuit ko himen ko para kito giba snga ba pule yagane pen ka Maria Magdalena
don abden jungi ki baya perkhat nagadao junga ki pop ki sang junga nagadao junga jingle nong junga nagadao jong ki jingim bad ke jingja ha ke jingim junga ki barim baja ublei unam pediang syanga sanga ningkonge ban yu yau jisu de kane Maria jisu hadian ke jimi pan u yang yafi ong yangi dagaba penyethu yalade ya ke Maria Magdalena ong yang yafi boro na benda jungu ke barim baja kamdon jingmutsu kan maushu mapiro ontagasni hakane ka por paska aitilot hakti jongu jisu balami pan nangta susu pipule ka homework matagasni phia pule lot ne ka lenong khandri par kumjuru sitti baningkong jongu petrus pideban pule lot matagasni te laisien ngi pule hapo kane ka gospel kim shimlanget kim trebanget ula jisula mai ke jing bamget junki kamta manta tarai don bakli yafi sano blejingi balela jakumne ki ba dog ba loy baro ki yo jingstom sano ble aka jagaban kalli kane ke jingkali sano ble Ngihap kali, siya ke jingit junga hau blay. Di siya na ublay. Ublay udon, pait. Jesu pala mipat, udon. But kam kong san, ki bangay hang negalong, hadin ka ne, Jesu ula ong yaki kaduingot. Ki lek satla ka partay, bato yalap, yaka kubar, babha, haga jingtao baro. Wala da kini kila arta tien, Jesu pan ula shani alot yaki, ula pai ki, mde tangkawi ke district, aka partay baro kowe, kani kate ke jing shani ajungu Jesu ha ni, ha ho ko himen ko para bayit, la shay kasing borom jung ke jing isne blay, pan kare bhai la de nadu mutagasing, kamtam das ngi sing sajen. In duai rosary baro south ligi jingmaya but pankre de ban mad ye ke jingisne jingmap jung Jesu ubala panethuyela de nungkong yaka Maria Magdalena baru Jesu bala mipan onkar kokodayengi pa baru kon baru mansimba koit la shairu